kito ki officer kiba ki la weng. Ngin ym shah ba ka sorkar kan mushlia ïa kano kano ka jingtohkit ïa ki kam bamsap. Bad ngin ïakhih, lada donkam ban ïakhih, lada donkam ban mih surok biang ngin ïakhih. Bad nangne shakhmat ym dei tang ïa kane, hynrei kiwei kiwei ruh ki kam bamsap ngin ïakhun tyngeh kum ka party ba ngin ym ailad da lei lei ruh em. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ngi wan, ngi ngim pyrkhat ïa ka election. Ha kine ki khyndiat sngi nga la ïakynduh ïa uwei u nongïalam jong kawei ka seng saiñ pyrthei ha ïing ïap briew. Ong, Bah Ardent, kumno te ïa phi, phi la leit kylleng kylleng, la bun kam beit ka ïalap election. Nga ong, em phi Bah, ngim bun kam ïaleh election, hynrei ngin lum ngin lang ïa ka jaitbynriew ban teh song, ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin wad shano ka jaitbynriew ka don, hangta ngin leit ban ai mynsiem ïa ki. Ngin ym shong suk tang hangne hapoh Shillong. Dei namar kata ka daw phi la ïohi ngi leit ha kine ki sngi sha ki jaka khappud, ngi la leit ki jaka khappud Bangladesh, ngi la leit ki jaka khappud Assam, ngi la leit sha kita ki jaka khappud kiba don syndah bad ka Garo Hills, ban ïakynduh ïa ki paradoh ki parasnam, ban ïohi da la ka jong ka khmat ïa ka jingeh kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. Ngi wan shatai shapoh Huroi Hingria, Borphat, o ka long kaei kaei kaba sngewpang met ban peit ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi. 60 snem ka shnong ka la don, tang ka light kim ïoh, ka um bam ruh em, ka lynti ka syngkien ym don kaba biang. Ki hap ban trei shitom ban ïarung ban ïamih sha Bangladesh ban ïoh ïa ka jingïarap. Haba ki pang ki hap leit shapoh Bangladesh. Mutdur ma phi, kata ka dei ka jingeh kaba ki paradoh ki parasnam ka jong ngi. Dei namar kata ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin ailad ïa ngi ha ka jingtrei ka jong ngi, ba phin ym artatien. O kin don ki ban pynartatien, o mynta la katne la ïaid la jan kut shi snem. Shano uta u MLA Mawlai ba phi la ïa jied, u wanrah skim ne em, phi ïoh em ha sia. Lah ban don kiba ong kumta, hynrei ngan ong ïa phi, ngi la pynkhreh. Wat khuslai, lada u MLA jong ka Mawlai u pynjah ïa ka MLA scheme, um ïoh tiket shuh ha u snem, ha u san snem ban wan. Kata ka dei kaba ka party kan leh. Lada u Bah Ardent u pynjah ïa ka MLA scheme, un ym ïoh tiket shuh ha kane ka san snem ka ban wan. Ka party ka la thoh sha ngi ki MLA ba ngi dei ban pyndonkam ïa ka MLA scheme haba shit haba shah. Kam dei kato ka rukom pyndonkam MLA scheme kaba u paidbah um tip katno ka sorkar ka mang. U shu wan ban ai tuk 2 lak, tak 3 lak, tak 5 lak. O la ïathuh khana sarong, katno ïoh katno lut um tip. Hynrei ngi mynta ngin ïathuh katno ngi ïoh na ka sorkar na kata ka constituency. Kumne ngi la mang ïa kata kaba ka sorkar ka la mang. Namar u paidbah, namar ka MLA scheme kam dei ka umsyep ka jong u Bah Ardent lane u Bah Bright lane u Bah Adelbert. Ka dei ka bhah jong ka constituency ba ka dei ban ïoh. Tang lyngba ka SRWP la mang haduh 250 lak shi snem. Te kumno la mang ïa kata ka 250 lak shi snem, phi dei ban i haba shit haba shah. Kata kein ka dei ka bor ka jong phi u paidbah. Phin ym, ha kine ki san snem, phin ym bakla ban i ïa kata ka jingpyntreikam ïa kine ki scheme haba shit haba shah. Ha ka jingshisha lada ym dei ba ngi kham bun kam, ha kine ki kam ba ngi leit tur na bynta ka party, mynta u bnai ngi la dei ban pyndep ban sam paidbah ïa kine ki MLA scheme kiba ngi la pynkhreh. U MLA jong ka Mawlai u la dep ban pynkhreh, na ka liang ka jong nga la dep ban pynkhreh, bad kine kiwei ki MLA jong ngi ki la dep ban pynkhreh ïa kaei kaba ngi ngin sam sha ki paidbah ban ïathuh ba kane ka long ka scheme kaba ngi la ïoh, kaba ka sorkar ka la mang 250 lak lyngba ka SRWP, 10 lak lyngba ka CMSDF, 3 lak lyngba ka ISYDP, 2 lak shiteng lyngba ka DTFM, 2 lak shiteng lyngba ka IACDP. Kita ki dei ki scheme kiba ka sorkar ka la mang ban ai sha u paidbah. Ym dei ban shu long umdum ba la ïoh, ban shon dur ba nga ai kata ïa kata ka skul ne kata ka shnong, la kumba nga ai na ka pla la jong. Ym dei ban wan tang ban ïathuh ba la pynmang ïa kane ka skul, la pynmang ïa kane ka shnong. Kine ki dei ki scheme kiba kum ki MLA ngi la pynwan dur ha kane ka san snem kaba mynta. Donkam ïa ngi ki paidbah ba ngi long kiba ïaishah. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh. Ka donkam ïa ngi ruh kum ka jaitbynriew, ngan ong ïa phi, kynmaw ngi long tang shi trok. Ngi donkam ban sngewthuh kum ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ka mynsiem ïeit jaitbynriew ka dei ban don ha kawei pa kawei, lane kawei uwei pa uwei na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka dei ban don ha ki thied snam ki jong ngi. Ka dei ban don ha ki thied snam ki jong ngi ban ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, ban ïeit ïa la ka jong ka ri kaba U Blei u la ai. Kynmaw, kane ka ri Khasi ka dei ka ri nongkynti kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Kiwei kiwei ki jaitbynriew ki don ïa la ki jong ki ri nongkynti ki jong ki. Ki Assamese ki don ïa ka Assam, ki Naga ki don ïa ka Nagaland, ki Mizoram, ki Mizo ki don ïa ka Mizoram, ki Punjabi ki don ïa ka Punjab, ki Bihari ki don ïa ka Bihar. Kane ka dei ka ri nongkynti ka jong ngi, ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi ba ngin sumar ïa kane ka ri, ba ngin ïada ïa kane ka ri, bad ba ngin aiti pateng ka ri kaba shngaiñ, ka ri kaba riewspah ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi, ko ki paidbah. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Kam dei ka thong ba ngin ïaleh tang ban jop election, ban ïoh ïa ka bor ban pynjynjar pat ïa u paidbah ha ka ïaid ka ïeng. Peit kumba ka long mynta. Kat shaba leit ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh sahkut kali lane kata ka dheng kali. Ka jingkhlem rain jong kine kiba don ka bor ka long kat haduh ba kim salia shuh, wei ba ki ïaid ma ki dei ban kiar lut kiwei kiwei ki kali sharud. Block katno katno ruh, pynpah siren. Nangne shakhmat u paidbah u donkam ban long ba shlur, pynpah siren, hiar na kali, ong ïaid na suiñ ma me. U paidbah u dei ban long kumta. Teng teng ka pynbitar ha ka jinglong briew. Ngi dang ïaid dang bud, wan kita shu wiu wiau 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 wiau. Bad ka block khlem salia, kynhit ïa ki driver, la sngew ba kata ka surok ka jong ngi ka dei kaba heh kat ka madan football. Ngi i ïa ka jinglong jingman. Ka party ka jong ngi kan ym ai candidate, kan ym sei candidate ïa kita kiba kwah ban pyni bor ïa u paidbah. Kiba kwah ban ïakhun election na ka Voice of the People Party ki dei ban tip shai ba ki dei ban long ki shakri jong u paidbah. Ka party ka jong ngi kan pynkhlaiñ biang sa shisien ïa ka synshar paidbah kaba shisha. Kam dei kane ka synshar paidbah kaba shu ong tang da ka ktien ban wan pynbieit tang ha ka por election. O, ka por election te ka jinglong da kumwei, da la dep ka election da khongpong, sohsat u paidbah, jynjar u paidbah, leh heh ïa u paidbah. Namar kata ka por ka la dei ngi ba ngin pynkhlaiñ ïa kata ka synshar paidbah, ha kaba u paidbah un jied ïa ka sorkar kaba dei ka jong u, na ka bynta jong u bad da u paidbah. Kata ka dei kawei pat ka thong kaba ka Voice of the People Party kan pynwandur ïa kata ka synshar paidbah ha kine ki snem kiban wan, ko ki paidbah baieit. Ko ki paidbah nongshong shnong.